Hadien ba u Dr. Mukul Sangma u la kyntait ban khot ïakren ïa ki nongïalam ka KSU wat hadien ba ka jingïakhih ka dang ïai bteng bad kaba la ktah ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka jylla. Na ka liang u MDC ka Sohiong Nongspung Constituency u Bah Samlin Malngiang uba dei na ka seng HSPDP u la kynnoh ba kane ka dei ka jingbym shim jingkitkhlieh u Bah HDR Lyngdoh MLA ka Sohiong uba bat ïa ka tnat kam pohïing jong ka sorkar jylla. Te nga sngew ban ong ba ïa kaei kaba ngi jia kumne ngi sngewsih ban ïohi ba shibun ki khynnah samla jong ngi haba ki kren ba ki ïakhih ïa ka issue. Hynrei na ka liang sorkar kam don ka mynsiem ban pyrkhat ne ban khot ïakren ïa ki. Te nga kyntu ïa ka sorkar khamtam ïa u Home Minister jong ngi um dei ban pyni bor than, u dei ban don ka mynsiem ban pyndem kumno ban wanrah ïa kata ka shongsuk ka shongshngaiñ ha ka jylla ka jong ngi. Hynrei kumba ka long mynta hi ngi i ba bun sien bun wat ba ki khynnah samla jong ngi na ka por sha ka por ngi i ki dang pyntieng pyntieng, ki dang kem ïa ki na ka por sha ka por. Kane ka long ba ai ding ïa ki kein. Khnang ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ donkam ka jingïakren, donkam ka jingkhot ban ïakren ïa ka sngewthuh jingmut ïa ki kein. Haba ngi i bun sien ha ki statement, la ki dei ha ki press ne ki media, la ki dei ha ki kot khubor, ngi i ba na ka liang Home Minister jong ngi ne um ju kren ei ei ïa kane ka issue kaba ktah sha ïa ka im ka ïap jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei bun sien hi ïa kane ka issue la kren bad la leh hi da u Chief Minister. Nga i ba kane ka jingbat Home Minister jong u ka shu long ba shah control ha u Chief Minister. Um lah kein ban interfere da lade ïa lade kein. I da ka long kumne nga pynpaw ïa kaei ka jingsngewkhia ba kat dang slem ban khot ïa ka jingïakren ïa ki KSU. Nga i ka don ka jingsngewkhia ba ka dang pur ne ka ding na ka por sha ka por ban ïa pyni bor hapdeng ka sorkar bad ka KSU. Te nga sngew ban na ka liang jong nga ruh nga kyntu ïa ka sorkar ka dei ban khot ïakren ïa ki mardor kaei kaba bha duh ba kin leh namar kata ka shongsuk shongsaiñ. U la ong ruh ba kum u MDC u kyrshan ïa ka jingïakhih ka KSU namar um kwah ba ka lynti rel kan wan lada kam pat biang ki lad jingïada na ka jingwan rung kyrthep jong ki bar jylla. Nga ïa kane ka jingdawa ki seng bhalang, hooid nga kum u MDC ba dang thymmai, nga ïohi ba donkam hi ban ïada ïa kaei ka jingwan kyrthep kine ki mynder ri na bar shane ka state ka jong ngi. Haduh mynta nga ïohi ki dang shlei, ki dang shlei katne. Te lada ngim pat don te ki lad jong ki ban ïada, nga sngew donkam kein ban don shuwa kita sa wanrah ïa ka lynti rel hangne.